All Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA kaseng kitrai bat kinongnya tourist taxi kabla yang mentah kawai kenong rem kata bandawa nak sarkar jela ban pentri kam da ka polisi ke ban taulat kumno ban perking ye ki kali kamai ki ban sabar jela ban rung shi ki jaka jngok kai perthai haka khatsau tori urisau araja arpusau kala pensngau bakanom le yesim benta ka jialang kabla lum da ka sarkar haka kerteng ka komiti Ketika komiti kebala petha bantau do menteri rangba ke jelau Konrad K Sangma ya kebala pen kamti hau director ketanat tourism uba Cyril V Ding do kum u chairman kan syong hakasin bandingkong hakakat santri kurisau araja arpusau ha conventional hall Pinewood Hakabaya daybat kani ke AKMTTA hakakat sau tarik urisau araja arpusau kala let ban bo ekasiti hau director ketanat tourism ban pentip makanam let yasim benta hakatega jingalang bat hakajuk asngi ban pelat pat baru ika kerwo syaka sarkar MDA2 Habakran sikilat pathai kubur Presiden ke AKMTTA ubar Ricardos Darling ulaang keseng ka kendet ban yoi bakata ka komiti ke badai banyakran ya ke jing bala pensngau da ke AKMTTA bat kitrai bat kinongnya kali tourist taxi ke penrung lang ya ke kenhon kitrai hotel kitrai guest house ki tour operators ki tourist guide ke ba omdan ya ke jingmut bat ke ban 6 la hai ru ban penpoi sya ka thong henrai ban sukut tang ban ya kawang keti markeliang Ula benrap ban ong baka AKMTTA ka kwa ban kranshai ki kali kamai kim yat hapo hotel guest house ni ka office ki tour operators henrei ki yat hasurok bat ka bakong sanru kalong baki tourist taxi ru ki siwi ka khajna sya ka sarkar jela ka baya ka pisapan ka sarkar jela ka pentulun hagi babon ki liang naru ban siwi ka tulop ki nongtre sarkar bat ki wei Yen bangila yo ya kata city de ngi na kalian ka AKMTTA ka all khasi Meghalaya tourist section ngi sngo kendet banyu i ka to city namar ba hang to city la benrap ba la khot lang ru ya kitur operator la ni ki hotel ki try guest house bat kiwe kamta tater na kalian ka AKMTTA hi ka all khasi Meghalaya tourist section ka kendet ya kata ka jingkran jong ka sarkar ban khot ingi sya kata ka jingalang namar ba pi ka hotel ki tour operator ki guest house kimdei hasurok ngidei mengi ki nongnya kali kamai ki ba don hapai hak surok te ngi ki kerpat rui ka sarkar mo balada long ka bala te ban kong shap hi don kam ban khot yangi ki ban khot kerpang yangi ban thau ka komiti ban khot kerpang yangi ki nongnya ki try kali bat ki nongnya kali kamai te habangi i ka to siti long ka sngu kendit yangi kumnu ka sarkar namar ba ka khat khandai trik u nailur arjar sau ngila yo ban pha ya ka mar chief minister la pha la ong ban ai ka ka suggestion lani ka city ka ban thau ya ta committee tingila li ra ru ya ta ka suggestion so Konrad Sangma so bari support ka office jong trikam jong u ka ban kong hinga ko ban ai khublei yu menteri lang ba namar ba ula ong ba ula menjur tan priang ya ka ni ka city pai ba ka bangi ngila tho so ha khat khandai trik nai lur arja sau bat ruah ngi kijing pan jong u naka AKMTTA halo kijing ai jing mut ka ba ngi penpoi sha ha ka ap sau trik nai lur hi arja sau ha ka ni ka si hadin ka ni ngila pelong ya u ban tha yo director jong tourism ban lum ya ban thau yo committee saka ban thau committee ban lum ngi ki nongnya kali kamai bat ki try nongnya kali kamai bat habangi ipat ya kata ka city ka bau mo nakaliang ka sarkar kala pha ngi long bangi ngi nakaliang ka action ba don barkhoi ki action ki badan pok ka satri jong ka AKMTTA bat kin try nong nya kali ba ki try kali ngi larai bi balasai ka singi kan don kata komiti ka balakhot ka lakhli do chairman do director tourism ba Cyril V Ding do nakaliang ki AKMTTA ngi num tre ban le chakate ka jingalang nama ba kamdei balkhot kerpang tangi ki nongnya kali kamai bat ki try ka nongnya kali kamai tingila wan bu city meneru ba nginum le chakate ka jingalang la sai ka singi ka ban long spo steng hapo state convention ka bala khli bala long sharman dei director jong ka tourism ba Cyril V Ding do nginum le chakate ka jingalang kata hi ki jingmut nakaliang jong kini ki ason nongnya kali kamai ngala pha hapo ka office jong trikam jong director tourism ba Cyril V Ding do
Hakawai kaliang haka kerwa ka baka AKMTTA ka pelat kala kedosai baka jengyaki dai tang kawai ka siti nrei daki ba bon teli ki jingtho ka AKMTTA kala dap ban penpoi sa ka office u menteri sarkar ka tanah tourism u bana ka seng riulum United Democratic Party UDP bat kumju sa director ka tanah tourism nrei kaniru ka khlam urlang bat ka kot tanga ka jengyakran khlam uso bat ka bami dei ki kam kan tho jau menteri sarkar u ba pol lingdo yala ki jong ki bria ki bala pau tingkran ki lat pathai kubor bat haba pensong nong rem ya ki jingkran jong u ka AKMTTA kam kwa shu ban priang ya u kum u nong yalam jong ka jat ben riu ret pat ka AKMTTA haka kerwa kala pensngo baya ka teka kerwa syak sarkar jela kala pha da ka ktien khasi namar bakari khasi jantia ka donru haka jingya le ban penrong ya ka ktien khasi haka khernet ka bapra jong kariti sensha kari India bat ru kumjo ban karpat ya kita ki advisor ki bala sha thung bat ban yo ya ka jingsiu da ka pisau pajba bakin sngo bha ban pen kala syak ka ktien phareng shau menteri rangba baka AKMTTA kam priang ya ka committee ka bathau dau director ka tanah tourism bat ban kentu sashi sin bala da ka sarkar jala ka don ya ka jingkit khlie ka de ban khot kerpang ya ki try bat ki nongnya kali kamai tourist taxi la ka jong ka jingli bu jungi city de alai teli hau tourism minister mo ba polling do te ngai i ba kampoi sei ka supoi no ba lada ngidon ka supoi bitang kata ka thamak tin mar kaliang bat kiwei te iya bai dei bat ya ka jingpha city jungi sei tourism minister bat i kumjuru hai director dong tourism kalong ka ki kalong makin patiau yang ki nongnya kali kamai ki baden hakni ke jala but nakaliang jongi ru sngoba moi tai tourism minister ibadon na kaseng rulum jong ka UDP ngasngoban ong ba nakaliang jongi ngim kwa shu kum kini ki jai nong elam mo banyalam ya kari ba jai penri jongi bat khamtam ru ya ka jing penyai ka baka NPP ka don hapoka MDA2 menta kan ka sarkar ngasngo ba ka dei ka sarkar ka ban patiau ya ka e ka ba kat bau kontrak sang mau lo ong yangi ban pha acquisition pha kini kita ngila de pha khat khandai trik ngila pha ya kita ka city ban bu so ban hak sau trik ngila acquisition kumno ban thau ye ta ki policy kita ki rule ki ain ka ba u chief minister hi lo ong ya kata te kipen i ba kim khin snap ka ngi nong nya kali kamai kim khen ya kata kalenti ka ba ngiru kum ki nong nya kali kamai banginyo no ya kata kalenti ka ban kamai suk nali banyo hak kita ki tourist spot mo gembang ngila pha city sa ka sarkar na kisnem bat nadu mencem snem adu menta ki snem ru ngila pha dang jinglai south li city sa ka sarkar ban ong ban thau no ik policy ki bai de hapok tourist spot ban perking no ikali ban bar ban sya shu ngilai nakaliang ka asan jungi ngila persiang ban kren ya kata ndre ngai gumba ka sarkar kam patiau ya kata ai berkhoi ngate ngala dep ong gumni I daga buram I menteri rang ba ai menteri badi pe ya kata jong kai persai ba polling do ngi la dep ong na du ki banai bla dep ru ba UI tang ya gejing duna ndre IMUI pat ba lai sa hojar teli ki kali ki duna ki myo kamai man kasngi te wat menta kini ki banai kini ka syuak pujaru ki kali ki bun ki bawan hina bar jela ki Bandung pok tourist spot shai na kaliang ka asan ka all khasi meghalaya touristic si asan ngimsim la khang ye git kali ki Banaba state Bandung pok ka Meghalaya nrei isu ong ye ka sarkar ban thau ye ki policy ha ki tourist spot banum penperking no ikali Banaba state banum sya syu Bandung ai no engi ki try local ke banyak kali badinang ne ka jela jungi hi banginyo bandai yalam kaya ha ki ti jaka jong kai ban ha ka ri khasi jantia bro koi bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya